Marcha perang, keluar dari. Marcha perang, keluar dari. Marcha perang, keluar dari. Islam, KSU. Islam, KSU. Islam, KSU. Wadla ka sarkar jala kala depan permenasai bakam sya lani kampen seluruh yak all Bengali Youth and Student Organization Rung Sha Ichamati handai na kaliang ka KSU na ka thain SOHRA bat SHELLA pat kilapan pau bala da kiwan ru kum ka sengkan omaila setia ba kitei gi blu kini rung sha ka tei ka thain kitei gi dikhot ha kasi balang kilami pai ba ha SOHRA ban pen pau ba ki yang persya yak jingtmu jong ka tei ka seng Rung Sha Ichamati khamtam hadian balami ki kenhun ba penshet bat kenno kalai ki traisnong halo ka jingja ha Ichamati ha rampang mentau snam na kaliang nong ilam kilo ongru bala deja ba kumnu ka sarkar ka sha bakinwan na ka seng kan pentikna bakin hab bandayo jingbet ru na ki CM bat ki sardar ki bade ki kli no sinchar lem kumta na ka seng kin no maila dalile ru bansuwan kumto ha kani ka si kin nong ilam jong ka KSU kila penlong ru ya ka jingle ta poster ha keleng ki benta jong ka nong ba shlong ha ka ba kila pen pau shai ru badai u khot jong ka seng usamla lor shai hinyuta ubala du e yela ka jong ka jing em ha ka jingwan thombor ki poiwer ha ka jelang ban pelong da ka seng ha Ichamati ha urumpang ni na kaliang ka KSU sok kasil kedukot juga jat bere ku bade hina ka thain SOHRA bachila ni lalong ki bala khre wala kata fimio ek permission ha ku bede ki nongwei ki nong ar ki wan poiwer kon poi hap ba finon chane ka thain ki jongi kum ba phila pan pau ki social media ba fer fin hier spo Ichamati ni na kaliang ka seng ni long ki bala khre ni da ap kerpang ru ban ya tengku ha kono kesngi te ke jingkar pat na kaliang ka seng ba ya ka sarkar ka lada ha kono ko por ka kum bakla ban ai ka permission ni na kaseng ni yang rangba ladang ya tengku anu por ba ka permission pihak banyo lang ba reksim ba ki sardar ki ba fer namar ngi bolom ya kini kinok sa charge no ki ba ki judan ya kata ka dorbar ka bangiong kata ka dorbar boleh ba lada fimio e ka permission ka biang ni kini kinok sa charge no kum ki sim ki sardar ki ba fer ni na kalian kaseng la pengkre ki jeng ki ba ki karbang la bro ki badan ngene ka thain long ki bal ready ba finmi lupa no ba yo ya tengku anu por ba sakawiru ke jingja ka baja hapo ka arfu pratarik ka ubanai baar hang tia po Ichamati kamdai mangi ki khasi ki basdang nilai ban penlong ya kata ka peace rally la ne kata ka public meeting ka bakhoi basuba ban pensuthu ya ki pai ba halor ke jing pentrekam ya kata ka an CAA hendrai kidon ki dekhar Bengali kila bandai ru ki khar bangla ki bawan poiwir wan poi hap kila nur wat ban sim ya ka mensim jong para dakhot ku jongi te hendrai ni na kaliang kaseng ngilaong lupa belada kiwan kiwai ki ar ki banwan tuklar ya kani kathan jongi ngi ngila long ki blak khre Marcha perang, keluar dari. Marcha perang, keluar dari. Marcha perang, keluar dari. Islam, KSU. Islam, KSU. Islam, KSU.